Ki khubor na shabar gejala. La khamjai jai ke jingja slai ha asam, saulak ngut ki badang shakta. Kuwati jemang. Ki bor bahalor jong Assam State Disaster Management Authority ASDMA hakamir jong ka arp kendai tarik menta ubnai kila pentip bagi jingja slai ha gejala asam kelas dang ban khamjai jai nudu kesngi ublai baladam. Wala ki dang don hadu kumba sau point not arlang ngut kinong song snong na kithan baper jong jela kidang sha ktak jur ha na katai ki jingja sha ling shop ha ki bor mariang. Ketkum kekerwa bala pelat dak Assam State Disaster Management Authority ASDMA la pentip ba palat saulak 1000 praspa ngut kinong song snong jong than kajar di mahasau Morigau Batnokau district kidang syakta ha gi jingja slei batwa kendau tat hadu kane ka kenti bamenta ka ASDMA kala pentip ba ka than nokau ka de ka than ka bala syakta jor ha ka tai ka jingja slei ha ka ba kiladon palat ar point kendai phuwei lak ngut kinong song snong ki bala syakta Bot sakathan kachar palat henriu pupra hajar sans pa ngut, bat kathan morikau sa phuwei hajar ngut. Sakawai pat ka khubor. Khlat san ngut kinong wan chungok kai prathai na ka jingja kala kali hasikim, kang tok chemang. Ki bor pulet chong kecela sikim hak arp khandai tarik menta ubnai ki laya tho ba hadu henriu ngut ki breu, kinthop ya san ngut kinong wan chungok kai prathai ki badai na ka chu kolong yeng, ki ladu ai ya lagi jong ki minsiam na ka daw chong ka jingja kala kali ka balachia ha ka than ba chatai jong kecela sikim. Ki bor pulet ki lapente bagi san ngut kinong wan chungok kai prathai ki baladu ai ya la ka jong ka jingem na ka tai ka jingja ki dai kinong song snong jong ka jela Maharashtra. Kilayo thoru baha ka taiga jingja unongnya jong ka kaliru ulaklat hasen. Kibor pulet jong ka jela kilayo tho ba ka taiga jingja kala jia ha khidung hajan ka than la jong North Sikkim district ha ka mir jong ka singsa jan ka baladem. Kat ba ki dangdon hapdeng ka linti ban let phai sa ka nong ba kang tok na North Sikkim. Ki hinringot ki breu ki ladu ai la ka jong ka jingem na ka taiga jingja ki kinthop ya Suresh punamia, Tara punamia, Dev Ashire punamia, Hiral punamia, Jawan Parmar bat Usmit Vishwakarma unongnya jong katai kali. Ki bor pulet ke jela shu kilayo thoru bagatai kali kabak kitai ki nonglek nongwan kilasong kala bat hap sapo ka wei karyat ha ka than kheding kabadon ya ka jingjelio kumba khatlai kilometer. Halor katai layo tho banakalyang ki bor ka pulet kalajong police station kilala benlet saya barok ki met yap chong kitai ki ringot bat kila pha no sa ka jaka sumar ka bamarjan ban pendep ya ka postmortem khnang ba onla bat ban penlong ya ka jing to kit ka badangsa snap sa kane ka wei pade ka khubor sa kem hadu ringot haro ka jingsa Punjab usidhu ka Uttarakhand bat Punjab police menha ka sngin kong kala kem hadu ringot ki badon kti haro ka jingsa Punjab chong wei unong rwai rap ba paunam pha usidhu mo sewala haderadun kitai ki suba menta kidang don hapok kti jong ki pulet ke Uttarakhand SDF. Ke SDF kalau kem hado artli ki kali bat ladon ke jingsuba ba kitai ki rius new jong ke kinhon Lawrence Bishnoi kila bandon hakitai ki kali. Ke kinhon ya snok kti lang jong ke Uttarakhand SDF bat Punjab Police kalau kem no iwei ibadon kti na ke benta ban keli jeng keli dan kamban kem no hakane ke mukat duma laong ke tenat pulet. Tang hapo arp sau genta hadian kalau weng no ban pen apa hara na kabenta umuse da sorkar. Umuse wala uba arp khandai snem ulasha siat yap no da kitai kirius new. Hajan kasnong try jong haman sa hakapor men singi men syai men haga singi ublay. Haga to kapor udang don hapo kali jong hi hakapor ba kitai kinong Punjab breu kilaya don kumba khatwei khat arngut. Kila siat hado palat arp hosien persya ya utai unong rwai lembat ya ki parlok jong kibalay men saujur. Ukol di brar, ubadai urunar na Canada bat Lawrence Bishnoi, kila simti bat kam baki day maki ki badon kti ha katay gajing Punjab. Katay gajing sya Punjab jong umose wala kala kalong gajing kran bakraw bha na kalyang kinong yalam jong kiseng baper, bat gajing sansyar jong sorkar Punjab. Kalapoy sa do kabakut, kipulit ka Punjab kenam no bantokit bnya ya kane gajing jia. Kakhubor badang shen. Katkum ka khubor bala yoklom na kilat pathai khubor menta kasngi kiriukiang atiar kilat siatiap ya kawai ka Nonghikai school kabadai na kanyam Hindu. Kane kala jia ha kasnong kulkam kabadon hajamu an Kashmir
yakane ko Nonghikai la pinkit no marmar sa hospital sarkar hindrai la pinpna bakane ko Nonghikai kala khlal pa Kindiat Chapang ki sports kini gidai ki headlines Hadian Arprice nam yo rungbiang ka Nottingham ha ka Premier League La ban mino Ivan Perisic na ka Inter Milan Ki sports na ka bri uhnyaw trem kini gidai ki headlines Penhap perda ka mau catap SNCC ya ka Green Hills FT 2022 Ra ka Young Boys FC ya ka nam la do trong ka Summer Football Tournament 2022 Job ka mauring keneng CC bat sora combine ha ka District League T20 Kublai shibun yai sabat ngi haringkat ki kubor ba man lakas ngi